Kinong yalam ka KSU North Khasi Hills District lembagit khot ka Arpo Mer Circle kilami surok hapo paham maulen hak district ribhoi ban persya ka jing temu ban wani okjat jongweu nong yalam ka kenhon ki jenre Bengali Shameghalia ublatip kerteng ku Chandan Chatterjee National President of All Bengali Youth and Students Association. Hagani ka jing mi gid khot ka KSU North Khasi Hills District surok lara ru di jing tho kibla tho ru ki kentien bagi jat menre Bengali ki bahasa Meghalia ki de ginong Bangladesh. Kaladon ru kejing persya ka kendon an Citizenship Amendment Act bat kiwe kejing tho. Hagani ka singin ka liang ka KSU North Khasi Hills District lalam khamat da uba Ferdinand ke kharkam ni ubade president ulambok rembai ubade secretary nalor kiwe ginong yalam jong keseng. Kibla perta halor kejing tho jeng Bengali ke bayalam bakla bat kebawan ra kejing perjat benriu ha ka bede ba kejing jah ichamati kabla jadang shen ha ka ba weu dekhot ka KSU lakla no nomor kejing sha thombor ha ki Bengali. Kibor pudet lembat ki Majestor ke distrik tang Maria yo jeng tip halor ke jingmi jeng kinong yalam ke KSU ke lahir marmar skane ke jaka bane keren bat kinong yalam bat ban kerpat ru iki bakem de ban penmi kano ke huri hura kat kum ke jing yo sngo bat ke jing i lembaga ST jong u National President jong ki Bengali u Chandan Chatterjee Belatho ya kasti syukur sorkar ban penpau ya ka jingjia ka bejia po icamati hamajai ka bala syak keno ba ni jai beru khasi kaladon ke jing syak thombor jing Bengali yang tai lemba jong jai beru khasi ke jongi hatu jing tho la penpau ru ba kaladon ni ya ka jing syak thombor jong ki khulung kena bat jong ki kentai kumju nakaliang kaseng hadin bagi kasti bat nakaliang jong de u breu u bakwa menwan rung sabo jela jungi hagani kaski ke ba arpui trek ni nakaliang kaseng hane baro ki dekhot jong ka district bat ka Arpo Circle iwan hangne ban penpau yang ji persya ya une u breu u bala penmi ya ki kenten isi jai menreu kamtam ke bakta yak mali madyong yak jai menriu ke jongi bangi ap yu ba unum dei ban yo rung sene sopo ka jela ka jongi pilai kat kum ki banar ba ki plakat bangi tho ni pen pau sai ba kini ki Bengali kim dei sha ki try Bengali na po mainland India hari ki dei ki illegal Bangladeshi ki bon kiu na te na po Bangladesh bat ka motif ka joki kalong ba pen sapret yak jai menriu kabodon hapo kajela ka jongi bat ngi sosi ban yo i ba ki donru ki wei ki ba kentho ya ka jai menriu khasi ka jongi hangne po kajela bat ngi penram joru ya ka jingyat rally ka juki hangte hapo West Bengal ban yat hadu hapo Meghalaya House ngi penram jor ba kajisha hi galong ba kamdon kum kata kike boro nakaliang jongi kum kaseng ka basya khnoru hangtu ka sthi ba kadai ka jing thombor nakaliang jongi Khasi Student Union hanrei kumban pensyai pentip syafi baro ba ngiladu yo dkhot jong KSU dkhot jong jai menriu ulursai usamla lursai uba hakte ka jingjia ka bajia po icamati ula syabom syatit hadu bandakhlat ha po kakti jong kini ki Bengali ka jela ka jongi ka syong hangi bangin penyat kumno ka bandong kadai banlong kane ka affairs jong state ka jongi umdan mono uba nabar jong jela unwan balan batai start ya ka jing penyat jong ka jela ka jongi bar haju upor nga persngau sya ka sarkar Meghalaya jongi ngiyo i ya kiwe ki state lada don kanu do jing sya kentho khamtam hapo ka state Nagaland ka dong sujia dangshen kini kilai banai so banai hadu syapo Bangalore kidang lek kem tau breu uba kentho ya ka jai menriu naga kano yangi ka bapulong hadu mental ar banai lai banai nakaliang sarkar ka podon kanu no reaction ban lek kem ya kini ki breu ka badong kame kalong ba haba ka sarkar klai ya shibun kini ki breu ki banabar kamtam ki badai ki Bengali ki balapan itu ki kat kum ka jaj ka jongki ki la don lupa kata ka misinformation ya ki breu ki badai syabar jong ka mainland India kila mandai ki Bihari kila mandai ki Marathi kila mandai mono ru hari ka jing perstu bakala juki kalong bean syabapalat
klaim dodon kita ki sakhi ki satar ki bobiang ban pensngo syaki wei ba kadai ka jingja ka basya kumta bat ni nakaliang seng jungi nadu nak po KSU na po not Kasil District Unit bat kumju uru KSU sangkibi ni penpau bat ni persyajur ya kini ki jai breu ki ba kentho ya ka jai breu go jungi klaim nak kino ki sakhi ki sabut ki ban pensyai syaki breu ki ban support mainland India.